ai nguh ïa U Blei mo ba la ngi ban ïa don hangne, ban ïa lum hangne. Te namar phi sngap ïa ka ktien ne, ong phi kam. Ngam don chairman ban issue ïa ka mo. Ta khublei shibun namar ka por jong phi, ka jinglong jong phi ban wan hangne. Nga ruh da ka jingsngewkhia hi nga kwah ban wan shane ban ïathuh bad phi namar ka kam. Te ha ka sien ba nyngkong la ïa wan, don ka dei ne, ba don mynshuwa, ba mynta ruh ba thymmai, ba thymmai, ba thymmai. Te ngi skhem ba kane ka kam kan long kaba ai jingmyntoi ïa nga ïa phi. Kan long ka lad ka lynti na bynta jong nga jong phi. Khamtam na bynta ki khun samla, mo? Na bynta ki khun samla kiba ym don ka kam ka jam, kiba don ka jingnang jingstad, ym don ka kam ka jam. Ka pyrthei mynta ka kynduh shibun ka jingeh ïa ka jingbym lah ban ai kam ai jam ka sorkar. Te wat na ka liang jong Prime Minister jong India, Narendra Modi, President barim ba khlad noh, APJ Abdul Kalam, uto u ong noh, ka dei kane ka network marketing kaba lah ban ai kam ai jam ïa kiba bun ki khun samla jong ka ri baroh kawei. Ka long ka lad lynti na bynta jong ki ban kamai kajih, kiba lah ban pyndap ka jingkam jong ki ha kane ka por jong phi, naduh ka por ba phi dang samla mynta, dang dei ban kamai ban kajih. Te ka ong ne, ong ba ka dei ka lad lynti na bynta iwei pa iwei ki khun samla ba ki dei ban rung, ne ban join, ne ban trei kane ka network marketing. Namar na ka liang sorkar ka sngewthuh shai ba kan ym lah ban ai kam ai jam ïa ki samla. Namar kiba pass man u snem, ki kdam bapher bapher, ki kdam pule bapher bapher. Te kan ym lah ban ai kam ai jam. Te dei tang kane ka lad, kane ka lynti kaba lah ban kyrshan da lade. To. Hangne, kane ka company ka dei dang shu sdang, mo. 2010, kane ka shna ïa ki tiar, mo. Ka shna ïa ki tiar 2020, ka supply ïa kine ki tiar ha India bad sha 14 tylli ki ri, mo, ha ka jong ka pyrthei, 14 tylli ki ri, kynthup ïa Europe, bad Asia. Kine 14 tylli ki ri ki supply ki tiar, 2010 ka sdang. Bad u trai jong kane ka company u kyrteng u Asim Sood, mo. U dei na ka jingpot Delhi, u pass ïa ka MBA na London. Na London nangta u pass ïa ka MBA. Te trei ïa kine ki kam, pynmih kine ki tiar. Te kine ki tiar ba pynmih ki dei kiba bha, kiba ïarap shibun, kiba ai jingmyntoi shibun ïa ki briew ba pyndonkam, mo. Lada kine ki tiar ki long kiba malu mala ne, trai kiba ki ri ba na shabar kin trei ban thied. Kin ym trei ban thied. Shisien ba kine ki tiar ki la lah ban supply shabar ri, namar kine ki tiar kiba bha. Ri jong ka pyrthei ki pdiang. Mo. Te ha u 2019, ki don kine ki leader, mo? Leader jong kane ka, dia so. Te ha u 2019, ki don kine ki leader, leader jong kiba trei ïa kane ka network marketing. Ki tip shaphang kane ka Provida ba ka shna kine ki tiar, ba ka supply sha kiwei pat ki network marketing company bad sha kiwei pat ki company ha India, bad ki tip ruh ba ki supply kine ki tiar shabar ri. Te kine ki leader ki leit ban ïakynduh ïa u trai Sood, mo? Ïa Asim Sood. Leit ïakynduh ïa u trai ban pynshlur ïa u ban sdang na kane ka network marketing. Te une u trai namar un dei uba dei shaphang kane ka line, ka jingpule jong u ruh ka dei ka jingpule kaba em ïa ma kumno ban dei ka marketing, to ban leh shaphang kane ka product kumno ban pynïaid ïa u. Te dei shaphang kane ka network marketing um don idea, um don jingtip. Te u ong nga ïa kane ka network marketing um don idea, um don jingtip ei. Nga ngan trei beit ïa kane ba trei, ba shu trei barabor, nga shna kine ki tiar ki tar, ngan supply beit kumba ju long ba shu ta. Te na ka liang kane ka leader i ong ba lada phi leh da ka network marketing, ka jingïalong ka long kham bun shah ban ïa phi, kham bun shah ïa phi, bad ka long ruh ka lad lynti na bynta kiwei pat kiba ym don kam don jam, ma ki ruh kin ïoh ka lad lynti ban kamai ban riewspah. Ma. Te hadien u da pyrkhat hangta u sa mynjur, u ong ba na ka liang um don idea khyndiat ruh shaphang kane ka line, te u leader ki ong ba ngi ngin ïarap ma ngi ban pynïaid ïa u, ban ïarap ban pynïaid ïa kane ka kam jong phi. Te u sa kohnguh ha 2009 bnai May sdang ïa kane ka kam. Sdang ban leit sha ki department bapher bapher ban register ïa kane ka Provida. Te mar sdang mar shu ïoh license, mar ïoh ki certificate na dong sha dong. 2021 ba jia, 2022 ba jia. Full lockdown dei. Ym ïoh ban pynlong meeting, ym ïoh ban leit shane shatai. Te ka dei ka lad lynti na bynta jong nga jong phi ba ngi ïoh ha ka por ba biang, ba ngi ïoh ban sdang lang ha kajuh ka por ba biang bad kiwei pat ki briew na ri India mynta u 2022. Kito kiba rung ha shuwa ruh ne kim pat lah than ban trei shakhmat namar ka jingdon jong ka lockdown. Te ki don kiba rung mynshem snem ma. Tu leader jong ngi u dei uwei u Pradip Ghosh. Ma phi shi tu ko i don na ko group hai phi lam i. Mynshem snem u dang rung, u dang trei kane ka kam, mynta u snem u la ïoh noh 2,98,000. Kata ka jingïoh ka jong u. Te ka dei kane ka Provida ka dei kaba stet ma ban kiew ha ka lad kamai, bad ka dei ruh kaba ngi lah ban shaniah. Na ka liang ka sorkar ruh ka ai ka lad lynti mar ïa u. Na ka liang ka sorkar ka ong ba kano kano ka network marketing company ka dei ban don 40% ka tiar ba shna hi na lade. Te kane ka Provida ka don 80%. Makanya ka rule ka government ka dei 40%. Hynrei kane ka company Provida ka don 80%. Te la palat ïa ka jingkwah jong ka sorkar. Te kaei kaba ngi sngewtynnat bad ngi sngewshlur ban leh ba ka company ka kum ki rule ki aiñ ka government ka long ba ka don 80% ki tiar, ba ki tiar ki long kiba bha, ba kiba ai jingmyntoi, jingdonkam jong ngi ba man ka sngi, namar ki klung khynnah, namar ki khyndai, namar ki rangbah, namar jingthung jingtep, namar ki mrad, namar ter ter, namar ki jingdonkam ha ïing, donkam ha ïing man ka sngi. Ma, te katkum ka rule ka government ka ong no, kano kano company ka direct, kane network marketing company kiba la register kim lah shuh ban khang. Kano kano company kaba khang, ba ka la ngat ha ka aiñ jong ka sorkar, ki lah ban shah set jail bad kin ngat ka fine kaba heh bha. Bad shisien mynta ki pyrthei la ïa ïoh da register, mut kin ham ïaid beit, kim lah shuh ban khang. Te ngi mynta ngi ïoh ïa kane ka company kaba khlaiñ. Kane ka company ba khlaiñ, peit kum kiwei wei. Te kane ka company ba phi ïohsngew phi ba la wan shane Nongstoiñ. Kane ka Madrasa phi ïohsngew? Madrasa, ka Blue Life, Blue Life phi ïohsngew? Ki kren Blue Life ni, phi ïohsngew, ha? Blue Life ni pula. Ha. Te nangta Madrasa ruh ngam shah trei Madrasa, man lockdown ni tang ïa no. Te kitu ba bun ne ki sha te agreement ba kine ki company ba shna ki tiar, ki sa pynïaid ïa kine ki company. Te ka jingïalang ruh hangto ka duna, ka tiar ka kham rem. Te hangne pat ka jingïalang ka kham bun, bad ki tiar ki kham bit doh. Ma, ki tiar ki ba bha. Ta, kumne kine ki saban sum. Ma, kine saban sum, u dei u grade 1. Grade 1 sabon shong ma. Kitu ki ban thied na ïew kitu ba sabon Vivel ne ki Lux ne ki Lifebuoy kitu ki dei grade 3. Grade 3, grade 4 kitu. Ba ki pyndonkam tang haba shapoh ïew ma, ba toilet ba pynkhana. Te kine ki dei ba bit namar jong ngi ban shong, ba ïarap ïa ka snieh doh jong ngi, ba ïarap ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Te ki don hangne ruh, une u dei herbal toothpaste, ba koit pyndonkam ma. Ba koit ïa, mar ba mih nyngkong Colgate, no, ïa tip Colgate. Ma, te Colgate u don tu ka fluoride ma, tu ba la ngi pyndonkam ïa kum nguid kum ei, ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Bad kaei ka jingpynlong na katu, ka pynlong ba ngi ka pang, kawei ka jingpang ba kham ma ka dei ka cancer. Ma na katu, te dei kine ba dei ki herbal. Ma. Te pynïaid ngi don kumne u red aloe vera. Une u red aloe vera u dei uba bha bad kham khlaiñ, u don 22 shah ka bor ka jingkhlaiñ ban ïa utu uwei u aloe vera. Ma, u green aloe vera. Te ka shim ka puli nangtu, ngi ka jingmyntoi ngi ïa ngi Sunday ruh, ma, ïarap ka jingkoit jingkhiah jong ngi, ïarap ban control ïa ka blood sugar, namar kine ki BP, namar kine ki diabetes ruh. Te ngi don kine ki jingdih, ma, juloi, une, ba ïarap shibun namar ka jingkoit jingkhiah jong ngi. Te hangne don une u kidney syrup, itu ba don ma pukhlai, nang shen ni mynta ni jingdih mynta ki kynthei. Te mynta ni don ni ba don jingpang liver ma, don nu, na ïoh ni shen ni. Te kumta bun jait ki tiar hangne, kine ki vitamins, dawai vitamins, mynta kine ki pro joint ma, ba pang mat pang tu ki joint, ki la shem di, ba pyndonkam. Te ki bun bah ki tiar hangne, la ki spah tylli, te tang ngin ïa noh sha ka business plan ma. Haba ngi wan hangne bunsien ngi pyrkhat namar ba ngin ïoh jingmyntoi ba ngin ïoh nong. Te kane ka dei kawei na ki lad kamai kaba ngi kum ki briew ngi kwah ban ïoh kamai kham bun. Mo? Hangne ngi ïoh ban leh ka kam hangne, ban trei da kaba sdang shai ïa kane ka kam da kaba ngi thied ka tiar 500 BV. Kaba rit ruh ka dei katu, kaba kham heh ka dei 1250 BV. Bad kawei pat ka dei ba 5000 tyngka. 5000 tyngka. Ha. Te kane 500 BV, ka pisa ka ïakat da kumno? 800 haduh 1500. Ka shong ha ki tiar ba ki jied, mar ka don ki jong jong ki points hangto. Te kane ka dei 2000 haduh 3000 tyngka, ka shong ha ki tiar ba ki jied, mar ka don ki jong ki jong ki points. Te ka kam ba kongsan hangne ka dei ba phin pynrung briew. Ka kam ba phi kwah ban kiew, ba phi kwah ban khlaiñ ha ka kamai kajih, ka dei ba phin pynrung member. Lada phi die kine ki tiar, kine ki tiar phin ïoh ka commission, lane ka jingïohnong ka long haduh 30 haduh 40% lada phi die kine ki tiar. Utu, ngi kham rah ki don hapoh kane ka. Ki don tu jingdih tu ba ïarap bha, u dei u Proberry biang, u dei ka jingkhleh ba 174 jait ki jait soh. Uta u jingdih u dei ba ïarap naduh khlieh ruh kjat, ïa mynta ka jingkoit jingkhiah jong ngi briew ma. Te ka dor jong u ka dei 2500, te lada phi la rung hangne ka dei tang 1595 tyngka. Lada phi die uwei utu Proberry, ka jingïohnong ka long 925 tyngka. Kata ka jingïapher. Mynta kiwei kiwei ki company ba nga leh, katu Ipulse, katu Indus Viva, ma, ïa, sorry, Indus Viva. Ba nga leh katu ka dor jong u ka dei 3000 tyngka, ngi da tieng ngi da long tang 500 tyngka. Mynta ngi da poi tu noh 3600. Te, ka kam kaba phin leh hangne ka long ba phin pynrynriew. Mo. Ar ngut, wei ka diang wei ka mon. Kine kin thied ïa kane. Ka dor 800 haduh 1500 tyngka, ka shong hi jait jait ruh ka jied. Mo, ba phi thied. Ine ka poi 450 tyngka. Oh, 450 point. Te ban pyndap 550 point. Ine poi 420 point. Te ka dor jong une ka dei 620. Te ka dor jong une ka dei 700. Te mynta ka kam ba phin pynleh ka long kumno, ba phin pynrung number. Kine ki donkam ar ngut ar ngut. Kine ruh ar ngut ar ngut. Mo. Ynda hadien da ka bun kane ka team, mo. Ka bun kine ki team ba phi pynrung. Hangne kan sa wan 3000 VV. 3000 VV hangne. Ïoh ni long ka jingsiew kaba 300 tyngka. 300 tyngka. Te bad rit ruh ka jingsiew ka dei 300 tyngka minus noh 5 percent, mo. Minus 5 percent ka tax. 5 percent ka tax. Ka la wan poi 200 tam, 250 ïa utu. Te ynda hadien, da nangne, da pynrung biang ki briew hangne mo. Da don biang ki briew ba join hangne. Kan poi ka por. Shu mynta kane kan don ka team kaba khlaiñ. Nangne shi biang kaba khlaiñ ha, ban trei. Mynta ter. Kan khia shi biang. Kin peit ha trei jong phi. Hapoh ka mobile. Kin peit ïa u trei jong phi ka kjat kan khia shi biang, mo ka khlaiñ shi biang. Hangne ka dei carry forward beit mo. Carry forward beit. Te na phin ïaleh ban pynbiang na kane ka team ba tlot. Hangne kan poi ka por ba phin ïoh 12500. Mo, kane ka income 12500. Hangne kan poi ka pisa ba phi khot, ka income hangne ka khot ka travelling fund. Travel fund. Hangne phin ïoh 500 tyngka. Mo. Te kumta ter ter. Hadien kan wan 2500 VV. Hangne kan wan ka car fund. Car fund. Kata minimum ka dei 1000 tyngka. Te kan wan hangne 50000 VV. Hangne kan wan ka house fund. House fund, hangne minimum dei 2500 tyngka, 2500 tyngka, mo. To. Kaei ba nga batai hangne phi ïoh kem, ïoh kem. Ïoh kem. Nyngkong ki dei ban pynkhlaiñ ïa kine, kine ki team kine, kan wan ka matching mo, 3000, 3000. 3000 VV, hangne kaba khlaiñ dei ka la don lypa, ka la parat, da ki hajar, mo, 20000. Ïa pynbiang na kane ka line ba tlot, ba phin ïoh ïa ka income jong phi. Hangne 3000 VV ka pisa ka mano kan poi 6000 tyngka. Te hangne 12500 ka pisa mano mano kan poi hangne 50000 tyngka. Te phin ïoh ïa kane ka travel fund. Te minimum ka dei 500 tyngka. Hadien phin pynbiang biang na kane ka team ba tlot, na kane ka kjat ba tlot, 25000. Hangne phin ïoh ïa kane ka income ba ki khot ka car fund. Kane car fund phin ïoh 1000 tyngka minimum. Te hadien nangto, phin nang ïa, man ki sngi, phin nang ïaleh ban trei shitom ban bun ki joining, mo? Da kaba phi rah ïa kane ka catalog, phi pyni briew, mo? Phin sa poi ka por phin ïoh kane 50000 VV na kane ka liang, phin ïoh ïa kane ka income ba ki khot ka house fund, mo? To. Haduh hangto da shai na shu. Ngan sa batai pat da kawei pat ka income. Mo. Nyngkong duh, ma, kaba nyngkong duh ka income ka dei ka start up bonus. Bonus. Kaba ar ka dei ka travel fund. Kane kaba rit duh ka dei 300 tyngka, kane ka dei 500 tyngka. Te kaba lai car fund. Kane 1000 tyngka. Te wan sa kaba saw. House fund. Hangne kaba rit duh ka dei 5500 tyngka. To. Hadien lashai la heh ha ka team jong phi. Sngewbha ma hangne, ayu. Lashai hadien la heh ka team jong phi, ka nang mih ki sngi ki snem, ki nong ïa shah, ki ïa trei shitom hangne. Ka sa poi por, hangne ka don ka capping. Ka capping, ki sngewthuh capping. Capping ma ka sot, kane ka company ka buh ka limit. Namar ka commission jong phi. Lada hangne ka la heh ka team, let's say ka income jong phi, hangne ka poi 1 lak lane 1 lak 50, hynrei ka na liang company kan ai maximum kan ai phi 60,000 tyngka. 60,000 tyngka shi bnai. Ha. Ha kane ka start up bonus. Na hadien, ha kane ka travel fund, kan ai 1,75,000 tyngka shi bnai. Ma, te ha kane ka car fund, hangne kan ai 2 lak tyngka shi bnai. Te ha kane ka house fund, hadien kan ai maximum ïa phi kan ai 6,25,000 shi bnai. Shai to. Shai. Ïoh kam, ïoh kam sa. Isto. Kem hare. Ïoh kem hare. Nang ta kan stang. Hangne kin don ki briew kiba trei shitom, kiba trei bha, kan khlaiñ kine ki kjat shiliang. Kan khlaiñ kine ki kjat shiliang, kin bun briew te hangne ba join, hangne shiliang. Hangne kin duna. Te na ka liang jong phi phi hap peit. Hangno ka liang kaba duna, phi kwah ban ïoh kamai, phi hap ban trei shitom na kane ka liang ba duna, phi ïoh hangne 3000 VB, ka mut lada kumno kumno, hynriew ngut ki briew. Kiba join da kane ka 500 VB. Hynriew ngut ki briew, kiba join da kane 500 VB, te hangne ka nyngkong, ka jingïoh ba nyngkong, kan dei 300 tyngka. Ma, 300 tyngka, ini jingïoh iba rit, ma. Ma, nyngkong dang dei ba rit. Hadien ynda la heh, la khleh, la heh bha ka team. Da, la poi shi snem, ar snem, ne lai snem, ka shong ka jinglah jingtrei jong phi. Kan sa poi ka por phi ïoh 60,000. Ha kane. Ma, 60,000 shi bnai. Te ka sa, hadien phi dang trei biang na kane ka line kaba tlot. Phi trei, phi trei, kan poi hangne ka points, 2500 tyngka. 2500 VB no, points. Te phin ïoh ïa kane ka jingsiew, kane ka fund, kane ka jingsiew, ma. Te khot ka travel fund, 500 tyngka, barit, no. Te da hadien na shai, la kham slem, hadien shi snem, ar snem, lai snem, ïa trei shitom no, heh ka team jong phi, ka company kan ai phi 1,75,000 shi bnai. Te da hadien, kan poi sa kane kawei pat, ba phin nang pynkhlaiñ shuh shuh, ma kane ba khlaiñ, ba nang khlaiñ. Ma, na kane ba tlot phin nang ïaleh ban pyndap, ban pyntrei bha ban wan rah ki briew ban join hangne. Kan sa poi ka por ba phin ïoh 25,000 VB. Ka pisa hangne ka dang kumno kan poi 50,000 tyngka. Ma. Hangne, ki khot kane income, ki khot ka car fund. Ka car fund, phin ïoh 1000 tyngka. Ma. Ïoh 1000 tyngka, te hadien da la heh. Saw, ar snem, lai snem, mynta, ka company kan ai phi 2 lak tyngka shi bnai.